Kaseng san perthei khun henyotrap National Awakening Program ne KHNAM menta ka arpho phra tarik nela araja arpho lai kala IT jingtho chief secretary ka jala uba Donald P Walang ba ka jingthong ya ka expert committee ka deban penkala bet ya ka reservation policy ban chuong lada don kam unong yalam ka KHNAM uba Thomas Pasa ulaong ba kamat pedeng ka badawa upai ba kalong ban penkala ya ka reservation policy dei ban chuong ban penkala lada don kam Kabinet kila thung gitu ki khot jok expert committee tentang reservation policy nilai gitu ki terms of reference ki ba ka kabinet kala bu proposal ba ka government kan notify pada te hadir mu itu barang so dei ba ngona kendo no yang chief secretary nilai ka jing thoru halor lai tili ki bentah ban kong yong ba kat kum ketuka rai jong ka all political party meeting hakalai pu itu nai mi arjar polai rai hi kadai ba expert committee kan lum kan verify ya ki suggestions ki ba lai da ki political party ki repair but ki stakeholders ru inda pet pada ya kan ka term of reference pada jong kan ka wala propose da cabinet ini ba kamlong specific kamlong shy kumba la shy ha to all political party meeting mar ka term of reference kumbang yo i bala penmi lan le propose to cabinet ko ang ban study ya ka current state reservation policy and recommend modification if any tene kaliang ga jongi ngil ai we jing tho si chief secretary ba ngiong ba kat kum karai to all political party meeting ba term of reference kare ban lo ba shai bai kata kare ba ka expert committee kan collect ya ki views ki suggestions jong ki political party but ki stakeholder baro kana bakan yo ban pulih benya nang ta pada ban ai pada yang ta ki proposal ban review ban amend ya ka state reservation policy mar ladang iong if any lada ka committee mata ko ong em ngim idan benta ban penkelai kata reservation policy kamu la syukur ka jika jingmu cho government mar ngim kwa bandile gidi ban kamau bai kane ka MDA 1 la sedang dak isu themator la tha ba high level committee haduk mentampo isu chano ke MDA 2 la sedang dak reservation policy bat ngim kwa bakan long kumbalong ka themator mentah la adap election la wan dak MDA 4 position ngim kwa gini ki jing Islam mar ba ka jing harang jo pai ba jing kwa ka jo pai ba hi kari ban pen kala be yang di social policy te ka ba lai pa de kumong iya ka list ki dan kini ki bana bar sura kita ki expert ki ban dan bentah ni ka committee te na kalian jungi issue I suggest to government wal lada la bandan ki jongir i bandan lang bar ngi hap so so ba besides like no ya kini ka constitutional expert ma nang tapat de kini ki population expert economic expert terter baka government kala thau menta ini ban so thu baka state reservation policy kadang ki emotion ka attach emotion jong pai ba hi ba bon balang attach bat kani tengam tip kita ki bana bar kin so thu em ya kata ka jing sniau jong ki pai ba bat le se ki riu champang ki riu pau khmat ki jong ki bedon ni don ni la ki don lang kila ban long kun kita ki ban ai jimut lang ban yarap ya kata expert committee ban so thu sai kedar ba kai ka jing kerpang jo ka ki isu ena kanya ka jongi gidang yai bodin bat ni khmi di ta kawai ba kane ka isu kanung dei ban su ja no de ban sha pan klet no dei ikwa ko mengila ong si chief secretary kat dang kloi kat dang bha ban pendep no ya kani ka kam ocean na du bisnam khat san kadri ter ngila ya kerani kani ngamat ngila pan pol ki sikhi ki jongi ban question yang legality jong kane ka academic resolution kumbang itip hi ba kane ka academic resolution hi omdon policy omdon ai la sipenya tentu based on political requirement nakali nga jungi ngila ong chief secretary bangila lap lamba ki RTI ba bon tili gistem idon ikna ki jongi ki khlam la ban pendap ti kane ka jing puli bagi yo ka waste ka seat dan ki drop out no
ong kadau hi kri le se bagi tu genuine ki baton kam sisa ya ka jingarap na ka sarkar dan ya kata ka kota ban puli kimyo kiyo ki bru ki itho minister kiyo ki bru ki ba itho long he long han te kito ki should drop out no siten ka waste no kasi na ka lenga jongi ong ba kita pha ka ka sithi sasi sen mentah halor kani ka mentaru ba na ka leng ka sarkar hi kani ban high merit based bait ya baro ki khasi jan ja garo bandit puli haki high level education the whole demand kajing ko ajeng pajba hi baro hi dei ban pen kalano ya ka state reservation policy kabal asan ko isnam itai di imat pedeng to kamla asu bandan da ko wai pada kalenti bangin ong ba if any lada don ban pen kelangin pen kala dam don de kan ne bi kumju tingi la kdo ha kene ka sithi bangil ai secretary ba ni kwa ba kakam jo kari expert committee lambagi term of reference kadai be take ban pej komnu ban penkala ya karzation policy om dai ban penkala ne onai penkala kata kapher bha ba kum bakalong menta katam reference ko ngana ban puli ba lada don kam ban penkala ai jumut lada don kam rengi pan ngi ong ya ka jing don kam ban penkala lagi lagi jing dawa ki bla slamba ting yang scam bai hab ban penkala kumno ban penkala hakanu koru kom ban penkala kino ki benta ban penkala kadai bai ka kamram pak dia juga expert committee bahkan aji mut chak government de kum bakal long mentang ka pak chai tingil ai ka jing tho ni kermen ba nakal yang government kan sngap ya kani ka jing kwa ka jongi ka ba ka mat pada ngi ka tam reference kila tho i ba bong ba kani ka expert committee can carry out ya ka wide range visit all over the state habangi ong kumta ni so thu ba kani kala dei hakum ko jisne ko jongi kadi ta ka option of delay ban pen slam kai ya ka por ban late visit haki jaka ki ba per per ka state bodo kawai kan lut ka por kan lut ka pisaru te nakal yang ka jongi ni ong ba kani ka expert committee kadai ban ailat ya paro bakin penpoi ya kita ki jing ai jumut kai kalau kham shot ban ba ka expert committee kan late saman lagi jaka ai ba man lagi jaka kin penpoi syak expert committee ya kita ki views ki suggestions ki jongki kanang ba ka kam kan kloi ba adai wan bu ru ka time frame bal hadu ka no tarik kiri ban penpoi ya kini ki suggestions ya ki views ki jongki jong baro te na kalian ka jongi ngi ong ru ba what di ka expert committee ru de ban bu ka por ko ba ban wan ra ya kita ki bentaban amen ya ka resolution policy te yang kawan dur haju hi ta okey tak kami lai ni isu atatin tang tu jing tho hi bar habagi thawi committee ka term of reference kalau ka ong san ba dar ki term of reference dan kita kakam ka ba committee ka ban le kim shai te ka result ru kanum shai dan nak leng jong ni yang scam ya kata ba kakam jong ka expert committee ka dei bai ban wanra kumnu ban pen kala ya resolution policy kino kino ki bentari ban pen kala om dei shu ko moi pada